Ka Ejahar kabla ujor halum dingjri police station na kabai day baka Jingjia Dung Thyrnia injection kabla ja ka khatpratrik nailar araja rupsan ki pulet ka is khasils minta kasngi ka artrik nailor araja rupsan kila phai ka Kyrwoh ban penshai bat ka te ka Jingjia kumban chupin kan mau ka khatpratrik nailar araja rupsan kawai ka khana school ka badang hapo ka khatprasnem karta kala ujor bakala Dung do Thyrnia Injek ha arngot kishan rang Jaïaw kat bagadang temu ben lech caka puli jongka haga bapa ka Kyrwoh nakaliang uba Vivek Superintendent of Police ka East Castle District haba ai jing penshai lor kini ka Jingjiaw laong ka jingkam ka khna kanthei bakala Dung do injection kam dei ka balaja shisha la lor ka taw lai thu ba kini ka Jingjia ka don ka jing sokhya bat chip tieng jongki paj ba pat lor kini ka pelong ka lum ding jiri PS link ba ka jing register ya ka case hapo ka kendon iway iway arsan jonga BNS ya kabala pelong ya ka jing toket ka babnya nangta ka Kyrwoh kala ongru bahadian jonga jing toket lala pan yo lum mi kisabut ke bedon kam bala shimru ya ka Jingbatai ni ka statement ka bala record daga ying ka shari haga jing toket la sham ba ka te jing kno kam shim la ja kumbala ujor hake Ejahar ulapen pau bakat kum ka jing bot renti kalenti jonga an ya ka kaipot bapura insa IT shaka ying ka shari Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kandiat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya